hang jardon lagu ilot kibai abe kilong ka ba ka perthei ngi mat ngi ba kum ki ne ki jinja ya dan ni na jing te ban ta ya gam lawai no yang lawai no ibas yosi kibadu jin kerman jing yam ki jis yosi ki jin kuslai ki lawai no Namar baki yoi bakalat jaga jing penim kidon aga jing him bakadon kalat jaga jing penim ladap aga jing keman aga jing him jongki don ka jing penim bada ale baroto ya ibreu ki balapan kre Hot lang ya ki wei ya kaban ya let kemen. Hot kan dega dega jaka song ne jaka balang. Kajai ka song ne jong ki Kristan ki bangai hau Jesus. Hot kan dega dei sisa ka jaka song. Ya Yakoben ya Yakoben ya Yakoben Yakoben kau kajing ai eng uplek ya Yakoben ya Yakoben kau kajing ai eng uplek om don hang kakak bapen mapa kibreu ki bala suspa ki jong ble breu ki bala don ka jing pen kre ya ka jing wan arsin ka jong trai isgo tho ya la de ba ki long ki nong pop rei ka snam ka jong jisu ka long ka bor man sai ki pop gila pen map au ble ki la duai au ble usne ban pli ki ka lat ka jing pen ka ta dei ba ki yesel King septing kila du kila dam nabau kular pakit lagi bangej hau kindan hau septing la wan septing la wan kaliang jing sewa hibla syong atau dona pedeng jong pi di badan kejing pang dan apa yang jong pi ke badan ke jing pang mensim ke ba phim sngop tho ya ke jing him jong ke jing siam lan ka jing hilang angi pisa dan ke jing pang mensim ha ke jing him jong to one man ta one man Sebaban yang lang baro ki praban yang penkut ya kada kajing sebaban yang lang baro biar wai da kajing ramai tilot akmat jong mulai bagi bo ha kajing diwai ka bakum kan bo to one man ta to one man ta iskal bahaye ipa om don hang ta Ladau try warna kabenta ki priu ki bala jot ki bala ram Ladau try wan wat yang ngi ki nong pop hat de ka pathe Ula pli ke ne galat jong ka jing snei Unom kenta kat ki bawana khamat jong u Unom kenta unom phaidin Rei updyang da ka bas ngawo amdang jong ki Updyang sobha Gomala pdyang ya ka jing duai jong ka ri panthei Ulong ko kabril Lamap ya ki pop jong pha Do ki lek wat le pop syu Adau try jisu pediang ya ki bril ki bakum kita
yang apa dia pi ki prabu sim kata. Karena na pedeng jom pi namar kata. Ki bahagi bagum kin ki po. Iblasya